ka benta balai ka sedang da ka bala pen iyangi ya ka ke bala jaman shwa na ka por ba ka choi gayun kadang im ha ka perthei bar wajin ro ulawan syuti na ka kamsi pai jongo kat ba kidang yai kai ka gayun kayu iba kidon ki samla pule ki badi duma haba kayu iya kata ka persyang ban khang ya ki bendi duma haba yu iya kane wajin ulas ngosarong na ka benta jongka Henry hakawe kasngi ka gayun kala syap niap halau jong kena skul nang ta kajing itu kana ka yat sya kajing bishar na ka benta kajing syap niap ya ka gayun haba aya kajing keren ka bakadu jong unong peniap ha ka syari uba kerteng u giuchel ukam ba ula peniap ya ka gayun namar ba u idia ka namar ba u de kena ubedang rit karta kaying bishar karai pendrem yo tang saus nem hapatok da kajing bom sngu hun ya karai wajin utmu ban peniap yu giuchel da ka kali jongu syabar jong kaying bishar Henry ugangsok upatan ya ka kali jongo ban pen sange yo hadin kata uban sngu ya wajin marwe badu kerpadi u benesya badu wong ki kimlong ki babha ban peniap yo kena kelong tang ban pen sniu ya la ka jong ka jingim ha ka jaga jong kata upen pau ba onda ulalong menteri jong ka pule puthi utmu ban seng ya ka kam ka batamai ka balakon ka IRPB ka bala ban ajing bishar hok ya kino hikai ki bala syap niap kum ka khunjongo ha ka por ba menta wajin ugangsok bar ugyunde kidang ya keren halor ka muka duma batamai ka ba ya de bar uwe no hikai Nasion Girls High School uneu no hikai ula peniap ya lade namar ka jing syakno ba ula jurung kdi ya ka we ka kena skol wajin ungen bala syim ba uteu no hikai ula le ya kte ka kam tang da ka ba pensyong nong rim tang ha ka video ka bala pau namba klem kano ka jing toket ka babiang ugyunde ubatai bakane ka kena skol ka pa kerteng ka haniari ka de ka ba pau nam ha ki social media bat ka don palat Henry lak ngut ki nong bon hadin kane lapn iya ka ek bala jasha skol kat ba kano hikai kadang syim kelas ka haniari kala le live stream ha ka ba kano hikai jongka ka ba kerteng ka jiong sunyong kam syaya ka ban penon ka mobile ha ka por besim kelas ka yeri ka balas ngu bitar ya kane kala edit ka we ka video ka ba pen iba ka miss jong kala pen shitam ya ka we ka kena skol Henry ha ka jing shisha ka miss jong ka ya rabban se yo chewing gum ubala sakut haus nyu jongka uwe no hikai bakar teng uko yungso ula pa ya ka yeri bandilit no ya ki video ki ba kala pen like pen ba Henry ka yeri ha ka jaka jong kata kala pen like sa ka we pat ka video ka ba ka keno ya ku yungso pa ula jorong kdi ya ka skol bat ka ne ka video kala sa priang stet ba ha ki social media bat ha po ka jing pen bor ka bajur ba ku yungso ula ha ben mi no na ka kam jongo hadin ushimela ka jong ka jingim kat ba ka tengah jongoro ka kala long ka nong syashun bat syakran ben ha ki social media haba ka miss jong kalik kali ya ka yeri syapang jong kane ka yeri kale menle hakmat ka kamera kumbu master ko ula lek lema kor shishaya ka bat ka miss jong ka pen bor ya ka ban pensyai kala pen i wat ya ka jinya kran barok kawe kumta ka miss jong kala long ka nong syak thambor jong kinong bud jong ka yeri ki phai persya mardor ya ka miss jong ro bantela kam ya ka jinglong jingman jong ka skol u principal jong ka skol u kerpat ya ka yeri bandilit no ya baro arteli ki video da ka bakular ban kersyan ya ka kam jongka kum ka influencer kum ka jingsu keliang ka yeri kadawa bagi di bentung ya ka miss jong kum ka homeroom teacher ha kelas jongki wajin uyutu ya gangsok ba ulo penderung ya ka dekot batamai syaka ken hun jongki ka kerteng jongka ka de ka im hanrem ban menshwa kala trai ha ka kam sipai gangsok u ID ya ka ban pet ya ka kam kat ba gyun dia pat utrai kumuriu syampang ha kaliang ka kam wat benia haki kor ki bor syasian skol ka miss jong ka penitu ya ka hanrem haki kena skol kum kana hikai maria pu skol ka hanrem kayu iba kumno ka yeri bat ki parlok jongka kile persya ya ka haba ka yeri ka kentai ban sange ya ka live stream jongka ka hanrem kala pen pat ya ka fun jongka hadin jongka ne wajin ulawan poi ha ka tiga skol pad upen bena baka IRPB kadang tokit ya ketika skol kat baka hanrem kapan itu ya lade kum kanong penbenia na ketenat pule puthi bat kilas dang benbu CCTV kamera haman lagi jaka hakne ke skol nang ta ka hanrem kalau kurup ru ya ki phone jogi kena skol pat na kajiya rab jong gyunde lala ban syami ki phone ki balaburi jong ki wajin ula panjing tip hakabaya de bat kano ka jajing sha leben palale de ki kena skol Henry u principal wong bakam don kum kata ka jingja kene ka skol
Henry huajen bendi kena ya kino hikai bakila abni ya tu ya kejin shisha shaka ERPB hadin jongkane ka hanrem kalik ndu ya huajen badu gunde haka feteria bat kila ya kan mau ya ki por bala li jongki hakane kasngi ka hanrem kala pen bor ya ka yeri ban pen khu ya ka kamera kelas rengkat bat ki para kelas jongka haka sngi ke bebut ka hanrem kala yo ki saki haka baka yeri bat ki para luk jongka kila keren benya ke Miss Jiong haki social media Henry ke Miss Jiong kam tibi sha phang jongkane hadin bala tibya ke jin shisha ka hanrem kala ajum pen shitomeki haka jo kapor kidon roki khna school ki ba bujing kali sha phang kito kino hikai ki ba ka yeri kala knos new hato kadai ka ba shisha ne kadai ka balam ler haka we kaliang na kada jong ka jing sha karen ben haki social media ke Miss Jiong kala sngusi bha hadu bakala rai pansange no ya ka kami kai jongka bat kala ya keren bat kapar log jongka paniara pnio kamyaka kanang bakan lai na ka jingi askol Henry kabas ngosi kalong bakapar log jongka ka ong bakanam sniu jongka kala saprayang hadu ka office jongkiru bat kala smuthu pakayeri kala penjenjar ya kejim jongka Henry haba kali school kayeri bat kipar log jongka kila stang ban kongu bat pen ibu rom ya kemes jiong ka hanrem haba kayu iya kane kala tharai sniu bale se kila ya thau buit sniu ka Henry kemes jiong kangit bale se hadin ka jingwan poi jong ka ERPB ka jinglong jong ki khna kala kala shisha onda lawai school ka yeri kali sha kemes jiong bat ka kerpat ya ka banwan pau haka live stream video jong ka kwa bakan yetu ya baro baka ERPB kala penjenjar ya ka jingim jong ki khna school kane kala pensu kendit ya kemes jiong hadu bakala kiusa haka jing shifting haba ka don sha school hakne ka por huajen ulawan poi bat upar syang man pencenganya ka bat uye turu syapang gagayun bakala klat na ka jing syap niap na ukna school jongka bat uye turu bale ka ERPB kalawan ha school jongki kiwan namar don ki kna school ki ba phashi thiyaki baniya daya ka Miss Jiong bat ka Miss Jiong kala ja umma na ba ka pule ya kane ka sithi huajen upen sung thu ya ka ombaro ki kna school ki long ki basneu don ki ba baharu na pding jongki kumta ki di ban pej bah ya kum kita ki khna ki ba id bat burom ya ki onda kadi ka porshim kelas ka jinglong jong ka Miss Jiong kala khot ya ka yeri shakman bat ka pha ban juba bi ki jingkeli haba ka yeri kamla ban ajubab ka Miss Jiong kala pan shitom ya ka bat ka kran shai ba menta kam shifting shoe ya ki khna school bat kam pen kut ya ka kelas tadadu ba ka yeri kala ban ajubab ka hanrem kala sang komen haba ka yu iya kane bah ka bakut ka Miss Jiong kala not ban yang ya le persya ka yeri kapala sngau ja burom bat sngau bitar kala persyang biang ban keren persya ya ke Miss Jiong ha social media Henry hakane kasen ugyunde ula pendu ya ka account jongka bat ula penlaj penba ya ke video ka ba pen I ba barok ke jing kena persya ya ku yung su kalong ke balam ler bat barok ke dai tang ke jing pen tho barya jong ka yeri dalade haba ke jing shisha kala pau perte ke jing im jong ka yeri kala poi sha ke jing ha ke jing bitar kali sha ying jong ka Miss Jiong bat ka tari ha ka kti jongka ka keno ya ka Miss Jiong ya ka ka bala jaya ka bat hap deng ka jing tambor ka Miss Jiong kala hap na balkoni badan bok wajen ulawan ya rapalaj im ya ka Miss Jiong hakane ka por ka hanrem ka pha ya ka yeri pan bered ya ka tari haba kam kongo ka hanrem kala badala ka jong ka kti ya ka tari pat kala la ban te la kam ya ka pat ka ong ya ka yeri paka de ban nang ban hikai na ki jing bakala jong ka ha ka jaka ban kan randin naki hadin jong ka ne gyunde ula sop ya ka ketiba mong jong ka hanrem onda kila mi shabar kila lap ya huajin ubatia ubalaman sauna kli onda la shaiman step gangso ula pentip shakilat pathai kubor ya kane ka jingja baro padu ong bamenta ka ERPB kan pejiru ya ki kna school ki ba pendan kam ya ki social media hapdeng jong kane kiliang persya jong gangso ubat tre kam san perthe bat ka kin honjongu kila kre ban penlong ya ka press conference ka jing thumu jong ki kalong ban pen shisha ba huajin badu gangso ki peniya ya ka ERPB na ka benta ka kamshi man jong ki keno bakila seng ya ka ERPB ban penhiar kuput ya ka jing yap jong ka gayun bat kane ka benta ka balai kala kut tangkom ne kuble shubuni phi parlok wi nin se kan du biang ha ka we pat ka video bye take care.